Hadirin balami ke Jingkynnoh bau Dr. Alok Singh Nonghikai subjek Hindi ha North Eastern Hill University bau le Shah Pynap Khanshi bat Shah Shoh ha ka kenhuan ki samla ha ka janmit jong ka arpsau trip ya yong arajar pesan na kaliang ki bor penyat ke university kila penpau bakan don ke Jingtohkit Halor ke ni. Dr. Davidson Pingro PRO ke NEHU ula pentip baka administration lingba ka Professor Sherwin M Sungo ke bu ya ke inquiry team Jingtohkit Halor ke Jingsha ketakti Dr. Alok Singh. Ula angru baka university ke penram joria kum kini ki jingle wat lada kadai ke jingbakla jongno ru. Halor ke Jingkynnoh bau presiden ke NEHU Students Union usamla sandi udai badan ketiha ke nikakam Dr. Davidson ula ang baka university kampat nut bancukenno kulmar namar kimpat yo ke jingsha ya kadau ke jingja bat menu badan ha ke jingbakla. Ya ke jingpan bor paharapat ula ang bagila dan hapot NEHU hindrai ban ai kumbau Dr. Alok ula pan ban bu ya ki haki office trai kam kadai ke bamla ban priang hindrai ke university kan penti kenai ke jingsingan ki Nonghikai bat ki khana daki wei pat ki lat. Agak ni kapor isu kuat ban ong ni phi ki pai ba ka NEHU kadai ka jaka ban kule bat ka university ka condemn jakum kita ki jingle ne jinge Shoh ka hakaba ka physical altercation ka kadan ha ka university ngim ko bakandan kum ini ki jingja tingi kermen maka kulit kan wan kan yo ya ka solution ya kan yo man buat ya ka daw ka jingja jong ni ka physical altercation happen kini ki arma vice chancellor in charge in some form ya ka committee but in sa bu ya ki members itu ki ka committee pada kin sadan ki Nonghikai ki members na ki association group ki sawat ya ka daw balai ba ka ja ko ta ka jingja the university ka assure ya ki Nonghikai bat ya ki khna kumjo ba ka security jong ki khna ki dai ka ba komsan bat ni kermen ru ba kum kini ki jingja kanum ja Shoh ha university ni dan ki security hindrai ya kum kini ki jingja ngimtip em kan ja shanu ngimtip ha man ki jaka man ki kamera ngim la ban phai ki security kat kum ka jing ong jong ni Nonghikai u ong ha ka shiti jong uru ba ka jingja ka ja ha ka office jong u the office jong u ngim la ban I security personally te tangi kata hi ni la ban ong ba ni kwa hi ba ki Nonghikai bat ki khna ki yo ka security bat ni dan ki security staff ki pe hi ki persyang hi bandung ja kita ki jingja like sometimes kajahi tengin lali ni dai habatin pej bahagi ki sharp ka sharp plus f ka plus f hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka sharp plus f ha ka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoi ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta ka sni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya